Ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129-51198 or 96129-51298. Ka Ïakhih ba Khlem put Sngi jong ki Nongtrei SSA ki badan hapo ka Shatri jong ka All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association kala kinjo asya ka Sngi ka bakhat saw ban pinbor ka Sorkar jala ban pin urlong ya ka jingdawa ban kintiw ya ka tulop ka ba prabho persen. Ha ka jekran bat unonglum khubor jong ka pati CTV ha ka si ba ar ka khalai tarik unailar ajar saw ka president jong ka association ka kong Jennifer Senram kalai thu ba ha ka jekundu biang ya u commissioner and secretary katanat puli buthi u Vijay Kumar Mantri kum gid khot jong ka rationalization committee kila persang ban penyabiang tarjor ya ka rukam siu tulop na ka benta ki Nongtrei gi batrei ha ka state level ha ki district bat ha ki block ka laitho badai lingba ka jingwan jungo jongka menteri ka Sorkar jela ka Dr. Amperin Lingdo ba ka la Shim banyakaran bat u commissioner and secretary ka tanat puli puthi u Vijay Kumar Mantri banya pet biang ya kerukom siutulop mentara Sngi ka layak ka sin ka ba lai ka bangili ya kendu ya commissioner secretary ti mentara harani ka sin ka ba lai ula ai la dingi ban present ya ka jingkhen jingdia ka jongi ya kini ki para member ka jongi baro ti menne kat kum ka discussion yang kum bangi ong bangi la shna ya ka propose percent ka demand ka jongi ya ka enhancement ar percent ka seniority weightage but ya kanika 1% ka annual increment ti ya kata ka jingkhen jingtia ngi la ya tainia bha but ula kali but la sngap bhai ru director jongi ru la sngap bhai kini ki baro but ula kwa ba ngin ai ngin submit cheki gini ki jingkhen ki jingdia ki jongi bo un laban re-examine ni gani tingi la pha shu menne ngi la pha hi no mar sendep ka meeting hi mene khatwe bije tingi la pha no mar hi ya kanika jingkhen jingtia jongi show director jongi namar ki habani re-examine bi ki bat ban pet kat hadu kat no ka Sorkar kala ban ai ngi kata ka jing pan ka jongi ke kadaw ko baning kong ka dei bale ba ka kam kala dei ka baslam temen shwahi ngimpat judan kata ka rationalize committee kani ru kadika sen ka baning kong tam ha ka history hi ba kinshna rationalize committee da ngi ki member ki ba agitators te ngi songu ya ka Sorkar ba kalashna ya kani ka committee namar ha kani ka committee ngi laban penbet ki kendram kom ki tulop mo ki dan hapo ki district ha ki block ha ka state level ki don ki bayo khamhe don ki bayo khamret ti dan ki bayo kum ha district in yapet mo dan ki bayo arf saw hajar ka juk opposition ki bat ka juk opposition tabag dan bayo arf saw hajar dan ki bayo laipo hajar kani ka long ka ek bas penso si ya ki ini ki para member ki jongi mo te na kata daw ka kamslem namar balai mentala prasnem ru ngi khlam pat yo ek tulop ka jongi ko bafla ya tip hi na do ning kong bat ya kani ka rukom shna tulop ru ngi khlam da don bha kita ki kendon kita ki human resource management cell mo ko bagi should they don lem ki department ti na kata ka daw ka khamslem khandet nrei menta ni ka sen ka baningkong bat dei ru ka sen ka ba kam num dei pada ka baningkong manginya kendu ha ka kat kum ka jing ong jong commissioner ba jong director ya kan ni ka committee hingin pen em bai bat nginya kendu ha ka Shim nem ru nginya kendu biang bat hadin sans nem pat ngin review biang ya kini ki salary kat kum ka inflation ka jong ka kani ka ri ka jongi hi kan ti tangkata ki daw hi ki di ba penslam ka de namar ba kal aslam palar ka pot tingi ya ka ka ba la arfus nem la reels nem news nem press nem khampala ban le ha ka ni rationalization committee pada ni ban work out ni ban le lu ta bar khoi ban penringkat ki don le ki bana block level ki ba ki staff ki jongi ki ba khlem yo tang minimal living wage ru na kata ka daw ya ki turu mentangi la khampen kieu ya ki la try ban consider kum 100% ni kat kum ka jingkran ka jongki hakini ki Sngi hakini ki lai sen bangi ya kendo tinginya pet pada hadu kan no kan ka Sorkar kan iu kan na ta ka daw kini ki lai teli ki ba ki benta ki ba kongsan ba ka Sorkar ka kala kham shimpor ban penbet ini kendram kan kat kum ke jingkran jongi te namar bisa commissioner imdan chane kat kum ka jongi menne kat kum ka jing discussion te indala wan ma i te la ban khot biang ngi sashi sen ha ka tu ka jing examine ka jong i ila ban present
tenang tu pada haduk kat nu ila ban consider ya kata ka jing pan ka jongi kan kata ka prapu persen bangi pan mo ti kat kum ka ar persen ti ki ong to ngilaya penbet penbiang hi ya kata ka san persen annually ru yong to labiang hi andre ya ka prapu persen mentangi dang kidang hak banyak examen bahaswa em ngimut ban beteng ben ho kadi ka jing ri lai lon ngimut ban beteng kadi ka jing sit in demonstration jongi da ka pendon buram ka ri namar bale ngi ha ban pendon buram ka constitution ka jongi ru namang ya buram namar de na ka constitution hi bangi yo ka right of democratic ti bangin peni ka democracy country hi mengiru ngi fight for our own rights mende bangi le kam bangi le nang menta ka kam ka bamde mo mende ka ni ka kam ka bade ka batho hi poka fundamental rights ka jongi tingi buram ya ka ri ka jongi tingin sa pendon buram ru ya ka ri ha ka tu sngi ngin le hang ni hoi kalau ko ba nama na preng jungi gidan ki badan khon red na preng jungi gidan ki dibai ki single earning member jong ka yeng ka sam hoi ka asham jing mentala ya ka sin ka bakhat ka sin ka bakhat sau singi na preng jungi lagi members na do ka first day ki pat let komisi secretary jungi mo kum ki finance secretary jungi ki pat let yeng chi sin ru pat let jungo ki lok ki khon te kan ladangi shong lada ka sorkar kamla banai ni haban perkhat degi wi senjam degi bakham ting shu le se da ka bangin haban ya shong ban decide ban discuss lang bagi isi members ki jongi nang tungin se perkhat kum nung ya shikma na kaliang ka sorkar te u commissioner secretary hi bawan ningkong banyak kendu yangi bo sa form tu committee nang ta la pha si under secretary ru ti nakaliang jongki nom ikmat ru kum iba bright star ru lawan beset hiyangi lawan aimen sim hiyangi ti mena menin kan bi wan le madam amprin kan kal along gajing em jungi ru bang yo kalat bangin sai kenduk biang commissioner ningkong commissioner la ong la pha khtian hai under secretary jungi ba imla shu banyak kenduk namar bele hakan level jungi la tangkat tu mo bala ya discuss hakan meeting ke ba ar ti henry da kajing request ba kajing yarap lam jungi madam amprin te ngila ban long ka meeting menne ngila ban kenduk biang sasisen ban reconsider ya kataka ban shim kita ki jingkhen ki jing dia ki jongi khnang ba kan bah namenta jong ka bah kamiat jong ki members ki jongi baro ti kata hingi songu badai madam amprin baila yarap ingi ban ai kan ni lat sasisen bangin yo ban shong biang hani ka committee ba menta kin sa ong ban re-examine biang labu na preng ki staff jungi wat mentaru hi don ki bla li phashnong ki bla yo ka ji biong khle ki la yo ka jurho kilaya pang kilaya stem la kum iwei lili staff jungi hasin ka baar bila pressure spra namar ide bapet tat ka plating ka ti ide na finance department ti la stem hi la shim dawai tementa padi la awan biang hang ni tina preng ki wei pade ki dang don shu ki members brali phashnong namar bagila yo ta ka mo ma phithia hang ni de kila hi condition kumno kat ko jing slap jor kal air ka tiki da don bagila na preng chuki bala yo ya ka jimpang ya yo kishet kila yo mo kila lech la yeng la sem de kila jam bagi wan biang don ba don we na preng na garu hills ru bala yo to jon des gum to tementa bp bagi don mo tementa la li phaishnong ting yong ben sumar shwa te kataru ka de jing ka bakhra yengi mo ba lada ngila shong shong ka ni te na preng jungi bon ki ban yo ya ka jimpang kan